Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban tip khap mania fila ban call haki niki number Ringkat lang bat kiri Barokaway ka Krishi Vigyan Kendra Giant Hills ha ka arphundai tarik ujemang 8,000 kala pensdang ya ka Viksit Krishi Sankalp Abhiyan ne ka jingpen sothu shakinong rep ya ki bujsta thamai halor ka rep karyang bat ka kamri jingri nalor ka bapenshairu halor ki scheme bapher jong ka sarkar padeng ya kani ka jingyala pajba habaro koi kari la wanra da ka Ministry of Agriculture and Farmers Welfare ka sarkar India ringkat ka jetrilang bat ka Indian Council of Agricultural Research ya ka Viksit Krishi Sankalp Abhiyan lapli da ka Director jong ka Agriculture Meghalaya ka kong JC Lingdo ringkat ka jingyadon lang jong ka Joint Director ka Horticulture ka kong B Milimngam u Principal Scientist ka Atari Zone 7 bat kiway ha rilom jaintia ya ka jingpen shai pajba on pelong ha ki news pa laipun riu tali ki shnong lingba ki arpoi tali ki kenhon ki bakanthop ya ki scientist na ka ICAR Central Agricultural University but na ka Krishi Vigyan Kendra na ka tanat Agriculture and Farmers Welfare ka tanat Animal Husbandry and Veterinary ka tanat Fisheries nalor kinong rep ki bala paubha ha ka jala Wanra ya ka jingtep ya pi kinong rap shapangka kini ki modern kamot kini ki jingtep ki batmai ki ba ya ha ka por menta shakibe kiri ni tu ipi ngakan mau ha ka por kisnem ki ba khamban shwa ngadang long assistant director ha ka por one way sahab na po United Kingdom today na po IFAD one ban study ya ka rukam berap hang ni po Meghalaya but bukan dit sebab palat ong bangai i ba kadang long so primitive ba kadang long haki por berim baja hak por syaka jongki ya da ka precision agriculture ya ka rukam berap jongki kila load everything hapo ka computer hapo ka tractor nadong sedong kila kidon da ki software hakapor thung jongki kin penya ye tu ka ye ka tractor kila tip betik katnu dan kamu sembai dong kila program lupa katnu kidan kamu sembai katnu kidan kamu kesbo katnu ka tu ka kendo jong pi katnu ka pH jong tu ka kendo katnu ka jinglong acid ka jinglong alkaline jong tu ka kendo jong pi katnu dan kamban ai ka dawai sebo katnu dan kamban katnu ka moisture content jong tu ka yu kala ai lut hang tu be ki suyat bet ki stung bet daka suyat bet daka tu ka tractor ki dan bet daka tu ki planters jengki la dak tung kuba ne la dak tung fan la dak tung kinu ki jengtung ki la program bet daka yuki onka precision agriculture henry utah sahab ubawan na po UK bawan de na ka IFAD ukendit wong bahang ni hapo Meghalaya ki brio dang step bat me bak pa bat pun ya ke dang step kira la umok kiu kilek shalom shawa kilek po kidang tre de ka bormet ban ulong so men ukendit henry menta suki na kadiang ka department nila ai ki jingyarap lang baki schemes prepare de kani ka campaign kani ka jingyalang ha kani ka sngi ka diban play ya kani ka campaign ban kadi ka jing play ya kani ka campaign ban ai shapi ya kita ka jing tip ya kita ki awareness mapintip ki dan ki schemes ayu ba banang ni siya kamat pinamdan kamsyo ban try tan tangda ka bormet ki bon ki schemes ki ba na kani ka smam ki ang kani ka submission on agriculture machineries nila
ai shibon ke jing yarap ni ai ke subsidy bapin phet ni ki power tillers menshwa ni ai khandai pho hajar ya ka wei ke power tiller handre menta ni la pen kieu ya ke subsidy ya ke shilak ar pho hajar nganget ba bon na pipila yo ke power tillers but ki wei ki machines ru ki brush cutters ki wei ki machines ru wat kini ki rice transplanters ke ibro ki bon ki machine ki bangidan ki hapok ki office jung ki DAO ki DHO nila ai ki jing tip shati bakin ai ki training nakabenta ki jong pi kum joru kini ki KVK ru kin ai hakini ka campaign ka ba nadu kini ka pandai tari kadu kal tari ujun kin pentip shapi ki ai kini ki schemes ki ba ka sarkar India ka ai shapok sarkar Meghalaya ban yarap ye ki nongrap hapo ka state jongi kini ki schemes mdai tangi namta ka state jong Meghalaya re kadai namta ka rihi bro ko we kini dan kini ki schemes ki ba ni dan kini ki schemes ki ba dai ru namta ka soil health tumor ka jikot jingkya jong ka khndo kani ka campaign menta kin ai ye kani ka jing tip mi ya pi kini ki scientist ba kini ki officers na ki office jong ka DO office DHO batru na ni na KVK kin ai ye pi ye kani ka training ba ka jing tips phang kani ki schemes jong ka soil health card ba kin hikai ye pi kumno ba pin penan kam ya kani ka soil health card ba hagano kan kom pinyo ya ka jingirap lengba kani ka scheme soil health card ye ngidan shibon kli ki schemes jong government of India but jong government of Meghalaya ye nganget ba phila yo sno kini ki schemes PMFBY ka scheme insurance hakaba lada phito phiyo kadan kano jing punjular ye ki jing thung jing tap jong phi lada phila register ni ai ke jing yaram yamenta inongrap kimdan kamban siu ye ka premium pishu siu tang shitengka lada dan ne em na pdang jong pi inongrap hangni phila yo ye ka ta scheme PMFBY ka scheme crop insurance ni ai ye u ba menta ye usali padi ni ai ni register pihaban siu tang shitengka menta usnam rungidang ai ye ka ta scheme mensim senam berungi ai ya ukuba ya takmut ya uni ukuba lir ya ukuba ya uni boru padiru hakijaka kunsha southwest Garo Hills ya west Garo Hills baca shaki notified districts ni henry ya ukuba pedang ai salansar ya singru ngatrai bero ki districts de la phila ya tip ni em badan kum kini gija schemes ngam tip kini ki officers but kini ki scientists hangni ha kini ka campaign baro sheet kini ki sngi nado la shai ka sngi hado khada tari ujun idaiban ai pi kini ki awareness campaign knang ba pinya ngotho knang ba pinongrap kini ngotho kini tip ba ngidan kum kini ki schemes ba phila ban apply